Ka jingmih jong ka jingïakulmar hapoh Manipur hapdeng ki ar kynhun ki jaitbynriew kiba shong ha katei ka jylla ka la wanrah ruh ïa ka jingsyier mynsiem jong ki samla pule kiba pule hapoh ka jylla Manipur. Lah ban kdew hangne ba kane ka jingïakulmar ka la mih hapoh jylla Manipur hadien ba ka la don ka jingpyrshah na ki jaitbynriew riewlum ïa kito kiba dawa ban ithuh noh ïa ki kum ki Scheduled Tribe. Kine kiba dawa Scheduled Tribe ki dei ki jaitbynriew kiba heh paid bad kiba la kham roi shaphrang ban ïa ki riewlum. Kane ka jingïapyrshah ka la mih ka jingïakulmar, ka jingïashoh ïadat, ka jingïathang ïing thang sem bad kumjuh ruh ka la wanrah ïa ka jingïap bad jingphet wir jong kiba bun bah ki briew. Na ka liang ki bor sorkar jong ka jylla Manipur ki la pynjari ïa ka curfew naduh mynhynnin ka sngi bad kumjuh ruh ki la khang lut ïa ki kor internet bad kiwei kiwei. Na ka liang u Sangot u Pyrta u la ïoh ban ïakren bad iwei na ki samla pule iba pule ha ka College of Agriculture kaba don hapoh Manipur, ha kaba i la ïathuh ba hapdeng ka jingsyier ki don, hynrei ki la ïoh ïa ka jaka sah kaba kham duna na ka jingïakulmar. Bad ki la pynpaw ruh wat la dei kwah ban wan ïing, hynrei na ka liang ki bor pynïaid jong ka university bad college kim shah ïa ki ban wan namar ka dang jur palat ka jingïakulmar. Kane ka long ka jingkren bad ine i samla pule. Ïa ka ngan kylli sha phi ma. Kum iwei na ki student jong phi hangto hapoh Manipur ma. Kong, ka long kumno ka situation mynta ka khamtam ïa kine ki student kiba na kham napoh Meghalaya ma, na Khasi Jaiñtia baroh ki, phi long kumno, ka long kumno ka jaka sah, ki la shngaiñ ne kumno ne? Long mynta te la shngaiñ hi namar ba long ki, long la bun, la wan ki Air Force ruh. Ha. Te long la shngaiñ hi, dei kum long nin step ki khynnah, ïa ki khynnah skul kim ktah mo, kim ktah kti re. Ha. Long ki ïa leh beit tang para ma ki. Tang ba long ngi shu tieng ki long shu syier namar ba long ki mut re ban attack ïa ngi, tang ba shu buh long dang ngi kum ïaid bakla ne kumta mo. Ha. Long ki shu kum wan, te kim long da ki tip ma ngi dei ki student te kim leh ei ei re, ki shu pynlait hi. Tang ba ngi shu tieng ki namar la ïohi da ka khmat ba ki la ïa thang ïa ki kali long kumta mo, ki la ïa shoh. Te ngi shu tieng shu syier kein. Namar don sha jylla kiwei. Te long mynta te ki la ïa sngap. Ki la ïa Long mynnin phi ong phi ïa sah shuwa ka jaka kaba kham jur ka jingïakulmar ne? Long mynnin ka long kumno ka mynnin ha? College jong ngi hi. Ha, ha. Te long in bad ba mynnin ngam long nga ruh ngam la tip bha ne. Ngi ruh ngi shu ïohsngew ba ïa siat beit da ka gun. Ha. Te long nyngkong ngi mut ba ki shu ïa siat long sha jngai mo kumto. Ha. Te ngim lei lei hi ngi ïa bam ngi ïa dih hi por miet. Ha. Te ka la ngi ïohsngew ka la nang jan nang jan sha ka hostel jong ngi. Te kumto long 10 baje ei ei ngi la ïa shong noh ha shi jaka baroh ki student kumto. Ha. Te hadien nangta pat ngi ïohi ba ki la pynthei bom. Te long ka la jan wan sha hostel jong ngi namar ka hostel jong ngi ka ïajan bad kita ki ïing quarter te ba sah beit da ki Kuki. Ha. Te long kim mut re ïa ngi tang ba ki mut ïa kita, tang ba ngi shu tieng kein namar ba ka ding ngi i ba ka la jan. Ha. Te ngi ïa leit noh sha kot. Te hadien nangta te long ki la kham suki namar ki police ruh la wan. Te ngi mut thiah kein, te ngi la ïa thiah noh ha college kein, long ïa thiah lang beit hajuh jaka baroh. Ha. Te hadien kata long ar shiteng kumto ngi ïohsngew biang ba pynthei bom, tang ba ki ong ba dei u cylinder gas mo kumto ba pdeng. Ar shiteng mynsngi, janmiet ne mynmiet? Por shiteng synñia ar. Nangta te long hadien kumto saw shiteng ei ngi leit biang sha hostel ngi leit thiah. Te hadien ba ngi la khie nangta ngi mut ba ki la jai jai hi. Te ynda ngi la khie pat long ngam tip ruh kumno ka ïakulmar jong ki namar ngi ruh ngim da ïoh jingtip than re, ngi shu ïohi tang long ngi shu ïohi tang da ka khmat ba shu ïaid sha surok ki briew. Ngi ïohi ba la ker put beit shata da ki kali barit. Ngam tip ruh kita ki Kuki ne ki Meitei ne tang ba la ïa ïeng beit te sha surok ban mih ruh ym long shuh. Ha. Te hadien nangta te shiphang pat de la wan da kita ki dumper saw san tylli, ki la wan ki briew, te ki la ïa shu, ki shu shoh ïa kita ki kali, ki briew ba don hangta ki shu pynkhyllem beit ïa kita ki kali, nangta ki shu sdang ban thang kein ïa kita ki kali. Te hadien nangta ka la dang jur nang jur, te long ba ngi ngim sngew shngaiñ shuh namar ba ki leh ha khmat college jong ngi. Ha. Te ngi call noh kein ïa u, long ïa u dean jong ngi mo, ba heh duh jong ka college. Te ngi kylli kein ïa u long kumno ngin leh namar ngim shngaiñ shuh ban shong hangta da ka long tang por mynsngi ruh ha kata ki nud ban leh, te long por mynmiet lei te ym shngaiñ shuh kein ban shong. Te long u ïaleh kein ban wad kumno ba ngin ïoh, long ngin ïoh lad ban mih. Te u wan noh, u wan beit da ka kali jong u hi, long ka kali jong college kaba la buh ïa u. Te u wan ïalam noh ïa ngi shane guest house te hangne Agri. Te haban shi ruh ki bat hi mo ïa ngi. Long ki bat ki kylli jingtip long kumno ngi, long ngi dei kiei ngi mut ïaid shaei te ngi shu pyni beit da ka ID. Te ki ynda ki la i da ka ID jong ngi ki shu ong oh ki dei ki student te ki ong ba em lei lei ai ba kin ïaid te ngi ïoh ïaid suk kein. Kata dei shiteng miet, shiteng miet phi phet. Kata ba phi phet na college ha guest house ka dei katno baje? Hello. Tang ngi phet kumto 3 baje 4 baje. Hello. Mynstep. Hello. Mynstep. Hello. Lai, em, por janmiet. Oh, janmiet. Long 4 baje janmiet te kumto hooid. Ha. Tang kumta hi te long mynta shane te la shngaiñ hi. Nangta na poh college ha guest house ka jngai ka jaka? Em kam jngai re ka shim por tang 10, 15 minit kumto. Ha, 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 ha. Ka mut na ka liang jong ka, na ka liang ka college ka university jong phi ki ong phi kumno hap sah beit shitu. Shuwa naduh ynda la kham aïu. Mynta? Ha, ha, tang, oh. Oh, ki ong te ïa ngi long shu buh dang ngi leit ïing. Ym don re ba leit synran ïa ngi shaduh airport. Oh. Te long ka bar ba ïa baroh. Long namar ba ki security ruh kim lah shuh ban kit khlieh ïa ngi, long ki pulit ruh mo, haba la ïa bun palat ki briew. Ki tieng ïoh ngi ban saw sha lynti kein te long ki ong ba long dang lah ba ngin shong shane te namar dang ngi mih nangne kim don jingkit khlieh shuh ïa ngi. Hooid, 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 hooid. Long na ka liang ka college kim nang shuh ban kit khlieh ïa ngi namar dang ngi mut ban mih. Te long ngi kwah mo ban leit ïing namar kum kane jingjia ruh ngi don shabar ngi tieng ngi sihir hi namar dei ba long peit ba kum long da ka ngi ruh ngin shong hi shane. Hooid. Te da ka dang jur palat te ngin ïaleh ban wad lad kein long kumno ban ïoh leit. La don ba contact ïa na ka liang jong ka sorkar ne pom khleh phi shitu, ïa ki, ïa u dean ïa phi, la don ba contact. La don ba phone ïa. Ngi shu contact ki contact tang ki KSU ba don shane namar mynne long ngi la call mo sha ïing namar ngim don number ei ei jong KSU kumto. Te ma ki ki la ïa contact nong sha ki MLA ki minister kumto ki la don ba la contact. Ki long baroh para Meghalaya jong ngi ngi ïaleh ïa kata. Te ki ai ïa ngi da ki number jong kine ki KSU shane. Ha, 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 ha. Te long ki ruh namar te long dang ngi shu ïaleh ïa kata long kumba ngi leit pynthut te ïa kine ki briew ba ïa ka jia mynta. Ha, ha, ha. Te long ki shu ong kein ïa ngi ki ong ba ma ki ruh kin wad lad long ba kin sumar ïa ngi. Katno ngut ïa phi don ki student na poh Meghalaya? Hooid, hooid, hooid. Long ka total ha ka college jong ngi ki Meghalaya ki dei 10. Hooid. Te long na Agri namar ba ngi bad ki Agri ngi ïajan. Te ki Agri ki ïa bun hi, ki Agri tharai 30 40 ki lah ban don. Oh. Te long mynta te ngi la kham shngaiñ hi ngi la wan hangne ha long ngi la shong hangne ha bad ki Agri. Okay, phi ki Agri, hapoh university bad na poh college phi ïa sah lang hajuh, okay, saw mynta. Hooid. Long ma em ki Agri ki sah ha ka hostel jong ki hi. Ha, ha. Ma ngi pat ngi sah noh ha guest house hangne. Ka kham shngaiñ kata ka jaka mo? Hooid, la kham shngaiñ hi. Ha, ha, ha. Namar shane la bun da kita ki trai shnong pat ne ngam tip. Long shane kim ta than da kata ka jingïahala. Long shaba don ka college jong ngi te ba don ka hostel. Ha, ha. Te mynta te tharai ki la ïa. Mynta te ki la ïa curfew, em? Namar ki la ïa curfew. Naduh mynnin hi la sdang ïa kata. La ïa curfew. Hooid. Internet ruh nga i ki la khang. La khang. Tang ba long ngam tip. Ïa phone beit. Namar ba ki ïa spread beit ïa ki. Long katu ka jingïa spread news ruh long kumta mo ki ong ba ki pyn, kumta kumba pynshit khlieh kein ïa ki dei. Me ka bam i di phi ïa bam i ne na poh guest house hangto? Em, ka bam hap shet ma ngi la rah na hostel lut mynne, la rah ka gas, la rah ki jingbam. Oh. Long hap shet ma ngi namar ba tang ban mih ruh ym long re ban leit ka dukan ruh ym don dukan shuh ban die ngi. Te long tang ban leit thied ruh long jynjar te. Te ka bam phi don kandap katno sngi tharai? Long ïa ka bam ngam tip re katno sngi ngin dap. Te ki rah kham bun hi te tharai ar lai sngi lah ban dap, long dang ngin dap long lah ban call ïa kine ki trai shnong shane. Long ïa ki kam lei lei than te la ki wan ruh. Ïa ki ki ban nabar ba jynjar namar ka sien ruh long ïa sngewthuh ïa kren. Te long te ha te ngi. Te mynta te long la shngaiñ hi.